College pun fi bro. Kejeng pentip nam ta kitu ki kwa wan puli igni course BA BEd, BSc BEd, dan BCom BEd. Te shwa bangan poi igni bro kijenon kam ge debat kane tengah shwa banong kamne ba nam ta gini ki course BA BEd, BSc BEd, BCom BEd ka qualification gede melomai class 12 pass, payment pass by class 12. 45% above kasyong kat kum ki university ki ba pi apply lane ki institute ki pi apply lane ki college te hapo Meghalaya ka kibashim igine ki daitang hapo kyang nong ba college kadan san posit nam taka BA BEd but san posit nam taka BSc BEd te hnrei phila ban choose hakui kui ru ki institute ru te nakaling jonga nga I'm sim ya phi ba phin shwa phin jit shwa ki institute ki ba kham top institute kan kum ki IIT NIT, RIE, kini kita kamlong ayuba. Terlat yang tab deh, selaban jadi ki college ki badan. Kuma po Eastern Region, yang idon ke IIT ki badan kini kurs kadai hapo IIT Kharagpur. Maling ong ba pila ban jadi ki IIT. Haki IIT ru kidon tang nam ta jong ki science mo, jong ki BSc BEd. Maling ong ban jadi ki IIT kenang ba lara pipoi kini ki top institute, pin ya kandu lang kini ki kiba pulih hang tu mar kini kin kandu tang kiba start bah te compare hi kajing pulih kajing phi ndrei la da pimyo pila ban jet degree we ru te perkhat bah shwa phin jet dik institute te shwa phin jet ru phab le kumno phab lej shwa chikitu ki institute ki jaga lej shwa shaki official website jong kitu ki institute ba pher ba phi mod jet ban pulih kawai hangno phi ko ban jet phab check shwa ki qualification criteria kane ka NTA ka ba penlong kane ka test NCET test National Common Entrance Test nam ta kine ki BA BEd mo kine ki 4-year course kane ka penlong tang nam ta ka entrance ndrei ki criteria baro phaban lej haki official website chu phi kwa ban apply nam ta kyang nong ba phab lej ka website jong ka kyang nong ba college kwa ban apply nam ta kine ki IIT NIT phaban lej haki official website jong ki bade ban wat ik jing tip ki khamnia kumno ban ki criteria markidon criteria kidon ki bashim 45% above kidon ki bashim 50% above kasyong kat kum ka jong ki mo ndre ban thoi ka exam bade la da pidap ka class 12 only class 12 hiyo ban apply ndre ban jadi college bade pihak ban page ka criteria jong ki college la da piduna ka sausan kidon ki college ki bom peniang mot phinom yo kidon ki bapeng san phok kidon piang sausan pihak ban page hima phi kita ki institute jaga pule tela da pikwa on pule po Meghalaya karon tanga po kyang nong ba college mo te saka weru ba balai kane ka BA BEd BSc BEd BCom BEd kalong don kam hamta namar ba nadu usnam arjar laipo haneng kine kan long compulsory mo BA BEd BSc BEd dakine bekin haban shim nam ta ge ba kwa long hikai katkum ka notice mo gabala penmi yong ba nadu arjar laipo shaneng kidon kam ki ba pandep ya ka BA BEd BSc BEd BCom BEd tela da pikwa ban long nahi kai phap pandep ikine ki minimum criteria te ban ni ka balai degree license name sa lej saka BEd arts name kalong sans name ka bha ba phin pulil pa de kine hi philayo lang haju ka por bar ka degree bat ka BEd tang saus name te kala duna no shis name tela da pinang dep ya ka class 12 fanta ka bha phi ba phin lej puli de kine khnang ba phin khamsuk hadin abot te yang en point amta ki jing tip ki bede bat kane ka entrance test mo te ka link jo kane ru ngan sabu hapo ka description te lada andap la le kane ka link phila ban download kane ka prospectus tan kane ka notice advertisement pinyo load ki jing batai nang ne la batai bani bhanang ne phila ban phulen nang tu ru mo phila le yang te ka donang tu online kumno ban register online kin sahab login phap panda phap submit ki document ki baro phaban le kata te baro ke tip hi te ki jinon kam nang ne mo the NTA agency has been entrusted with the responsibility of conducting the National Common Entrance Test NCET ya kane la ai hapok NTA ndre ban sim admission mre phablai sapok ki official website kane tang ban penlong ka entrance test ndra da pass ndra da bio ka entrance test ban apply bde phapron kam na ka tu ka marks score nang ne phablai sapok ki official website jong ki tu ki institute la ne university inviting online application of the National Common Entrance Test for admission to 4 years Integrated Teacher Education Program ITEP in selected Central State University institution including IITs, NITs, RIE, and Government College for academic session 2023-24. Mama,
mar kidon gi IIT kidon gi government college kidon gi NIT kidon gi RI gini bro kidon gi central but government college sudah bro ma National Testing Agency will be conducted the National Common Entrance Test kin sa conduct 23 in 178 cities in 13 medium okay across India in computer test kin le beda ka computer based test baik te kelas dang kane application form kelas dang nadu 26 jung manai June bat kan kut adu khat khna trik jung July arja apply te kan ma kata one of up kelas date hable no hi last date of successful transaction kan de khat khna trik July te namta kan eru ma ki sim ya ka fees namta ban ban pendap online te ka bay register namta kan ne admission fee namta kan ne kono no khat aspa namta ki UR category 6000 namta ki OBC Nrius pa sanpo namta ki STSC mau namta jungi kan de Nrius pa sanpo tingkam ma ban register kan ne te pila register online ke website yang sebuah buat description sa pendap sa submit sa baro jangan kam hap si Nrius pa sanpo sa choose ki institute sa choose ki baro ki baron kam baro te ka tu ka advertisement detail rok don pahang tu te kelas date kan dai khat khandai tarik jung nai July kan mau mo te hapo te ki detail baro ki badai ka syllabus ki banwan ki question ki bro ki adap ai hapo ka advertisement pila ban lek hang tu hi klik nang tu bisa download ya ka advertisement ki adap ban pedi load baro dan batai load baro ki ban kre ban kre subject la jong ya ka teaching aptitude ki English kumta ter aptitude ai baro ni kita hi ki ban pihak ban pen kre te ka santaru pinyo hi shalong kan don hi ka santar te pendap kloi yo badap pinom yo santar pio no shugoti kumta ter te pendap no kloi wan nam slam te kan debi English kan debi computer based multiple choice batch kam don jing kita kan debi tang kumta hi te hapo Meghalaya ngan pen ihang nemo ke bari hapo Eastern region lada pikwa banjit hapo Eastern region ke bari hapo North East mo kita gi jaka pule gilong kum ka Kiang Nong Ba College hapo Meghalaya ka de Kiang Nong Ba College kadon ka BA biar bar ka BSc biar te kandai hapo Odisha hangne rodon gi BA biar BSc biar ka Maharaja Purna Chandra Autonomous College te hapo Assam gidon artali ke Tiak Wihir Hem Barwa College bat kawai pada North Lakhimpur College phaban lej hakini ki official website jingine rumo Arunachal Pradesh kandon kawai Rajiv Gandhi University to kawai hang tu gidon tanggi BA biat phaban check ba shwa ba pin apply hap check shwa nala phi pass ka arts phaban check hangno badon BA biat ki ba pass ka badab ka science pin lej hapo ki IIT NIT bat ki college bun badon ki BA pat phaban check shwa ma igine phaban check shwa igine Tepok West Bengal kadon po IIT Indian Institute of Technology Kharagpur Tepok Tripura kadon kawai National Institute of Technology Jirania NIT dan tangga BSc biat kan mau gi IIT bat NIT dan tang BSc biat dan nang ta gidon sa po North sa po Kerala mar bodon tang Pratali po Eastern region te gidon sa kine po ki North region Western region terter te sa late na gitu hi check na gitu page benia gidon kambaro gi bede kane page mana kan ka advertisement la ada batalut paro ke detail paro tangan ne hi jeng peti ngatrai pla nang hi banjit hi ki jaga puli kan mau ban lek ki official website jong kitu ki jaga puli ban wat jeng tip ka homnya bar ya dei bar ka fees ru namta ka by class ru ban lek na gitu hi ki official website kan no kan dei ha ka system kanang man tip benia mo man wat jeng tip mar kinom kan ka dei tang ka NTA ka dei tang ka jaga ban penlong ka exam entrance test namta ka fees e bro by class by phap sombet hak tu website official website jong tu university ba pijit hi ma phi te let check choice tu sa jit pada first choice second choice kum ta ter tangini jip tip kumle shubon